Kanegade ko All India Radio Shillong ko kubor ban pulia do Richmond Karluki. Kimat bakong san jong ko kubor mentag step. Menteri Rang Bado Kari uloong ba ka Aspirational Districts Program kalawan ra jingkala bat jingroy haki babon ki district Hakari. Ka India kalanang saki ke jinghiar haki bayo thamai ke jingpang COVID-19. Ha Meghalaya sanspa iwengut ki breu ke liyo thamai ke jingpang COVID-19 hinin kasni kat bahan reus pa ashpaungut kilakot. Bat ke GST Council kala pedang ke jing ai jingmut ka kenhon ki menteri ha ka bayadai bat ke jing penduna ya ka khajna goods and services tax. Ha shwa bangina pash ki kubor ki babnya inshash ko re ka ni ke jing permana ka badon kam. Namar ka jing pang COVID-19 ni kentui ki nong sngap jongi ban kensting hendrai ban shim ya baro ki lab jing yada bat kitu ki bladap saufusan snam karta shaneng ki bladap shim ka wat ban kong jong ketika bakin shim ka wat baar on dala de kapor. Bo ialah dia ha kejing shingan bat buat ikini kilai teli ki rukom le ki basuk. Dang ya ki mas penjengai ni ki wei bat sat khot bahaya laki kiti bat ya kadur khmat. Na kebenta ki jingtip ki babanya halor ke jingpang COVID-19 pila ban phone he ki number ya rap jong kari ki badai not iwei ar lai kendai nyopra not sauhun rio bat iwei not nyosan bat ki number ya rap jong ke jelam Meghalaya ki dai iwei not pra bat iwei not nyo not. Ka kubor ka babanya Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi uloong ba ke program belatip kum ke Aspirational Districts Program jong kari ketemu banwanra ke jingroy habaro kiliang habaro ko kari. Menteri Rang Bado uloong ba ki babon ki distrik Hakari kila saki ya ke jing keladur ha ki babon kiliang hapo kene ke program. Ulapan pa ke jing snow kemen halor ka kaipot ha ka ba ke United Nations Development Program India kalayro ya kene ke Aspirational Districts Program. Bat kalong ba kalong ka job bat ka nuksa ka babha jong ki kampenroy ha ki shnong ki thau bat ki distrik. Ka kaipot ko ongru bagi distrik baju sya ben baro shikata bat kitu ke baju shakta ha ki kamle ano kilanang mat ki kampenroy ha ki laisnem ki blaled namar jong kene ke program. Ka India kalanang saki ke jing hiar jong ki bayo thamai ke jing pang COVID-19. Katanat ka kot kakya ke sarkar preng ke yetho ba ki badang doni unu knyang jing pang Hakari kalong sukumba shipolak prapo hajar ngut. Ka jingdan ki bakot ru kalanang tam bani ki ke bayo thamai man la kesni. Ka jingdan ki bakot hinen kesni kalong khandai pusan point not nyau nak shispa. Katanat kalayale ban penbuni ki Jakates Hakari ban lap kham kloi ki bayo ke jing pang bat banyo sumar kham kloi. Ha India lala ban ai palat arfusau klor kendai pulai lak teli ki dos jong ketika yada na kejing pang COVID-19 kat hadu menta. Ka tenat ka kot kakya ke sarkar pedang ke yetho batan hnim ke sniru la ai palat lifeway lak sanpo hajar teli ki dos jong kene ketika. Na pedang kini palat kat kendai lak ki dai na kebenta ki bahap pedang kat pra bat safusau senam karta. La ban pen kan mau hang ne ba kejing ai tika kelas sedang ha India ha ka kat nriu terik ubenai kala lengkot menta ke snem bat menta kari ke don ha ka wat balai jong kene ke jing ai tika. Ha Meghalaya sanspa iwengut ki breu ke leo thamai ke jing pang COVID-19 hinin kesni. Bat dakini ka jing don jo ki breu ke badang don unu knyang jing pang kalong 1000 praspa nyu fuwengut kat ba ki bakot hinin kesni ke don hendrus pa shpaungut. Kibalaklat nin kesni na kejing pang COVID-19 ni kidan kat laingut, bat dakini kejing don kibaklat baro ha Meghalaya kalong nyau spa arpuh nyau ngut. Na kini kisan spa iwengut kibayo thamai nin kesni kejing pang COVID-19, si spa sanpu prangut kidai na ke distrik East Khasi Hills, kat sangut na East Jante Hills, prapongut na Ribhoy, si spa arngut na West Garo Hills, nriupongut na West Jante Hills, sipongut na West Khasi Hills, kat nriungut na South West Garo Hills, saungut na South West Khasi Hills, arpuwengut na East Garo Hills, arpuwengut na North Garo Hills, bat kat saungut na South Garo Hills. Kani ko kubor kawan Shafi na ko All India Radio Shillong. Ka GST Council hinin kesni kalap diang ki jing ai jingmut jeng ka kenhuan balatip kum ka group of ministers ka balatau ban kemi ya ka kambe dai bat ka jing pelat bat ka jing pendunai ka khajna goods and services tax GST ya ki tiar sumar bat ki dawai bai dai bat ka jing pang COVID-19. Ka GST Council kan pentrei kami gini ki jing pendunai ka khajna hadu unai lor menta kesnem. La ban pen kan mau hang ne bai kene ka kenhon ki menteri la thau ha ga jingalang basau fusau jong ga GST Council hapo ka jingalam menteri rang ba ka jelam Meghalaya Conrad Kongkal Sangma kum convener jong kene ka kenhon ki menteri. Bat ka kenhon kala ai ka kaipot hapo ka prasni nado bala thau ya ka.
Ka District Magistrate ke East Khasi Hills ke Lepinmi ia ki hukum hapok ke kendon Shispa Saufusau CRPC bat ke kendon balai jong ke Meghalaya Epidemic Diseases COVID-19 Regulations Arhajar Arpo. Ka District Magistrate ke Lepenjari ke curfew ha ke Sor Shillong naru ke porsan baje men step jong ke Khatsau terik ujilio kata la syai ke sni hadu ke san baje men step jong ke Arpui terik ujilio. Lakhang ya kalit kawan na batsha ke Sor Shillong bat amsha ki kali banyat klem ki pas ki babiang kidukan badie ki mar bakong san kin play ha ki zone baper ha ke Sor Shillong kat kum ki sni balapen bet da ki incident commander nadu ke por khandai baje men step hadu ke por lai baje janmiet kidukan badie ki we ki jat mar kin play kat kum balapan jingbet na ki incident commander ya ki kamshna yeng lasha ondalayo jingbet tang bakinong trei kim dai banwan nabar ya ki we ki jingyalang la khang shwa baro ki bang bat ki yeng dak ken pleno tang ba tang da khendiat ngut kinong trei ha ki jinglet on tap ne jinglet on thang la sha tang shipho ngut ki breu ha ki jaka bade shabar ka Sor Shillong ha ka district East Khasi Hills ka curfew met kan trei kam naru ko por nyo beje janmet hadu ko por san beje men step la sha ki kam bedai bat ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act ya ke jing play ki dukan bat ki wiki kam on kmi de ki SDO civil BDO bat CCMT ka Deputy Commissioner ka District East Khasi Hills ikong Isa Wanda lalu rengkat bat usiem ka Hima Meliam bat Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council bat kiwe ki lalet jurep ika yodo nen gasni ban kmi ika jing play biang ya kat tukan ki dukan ha yodo hadin balakang namar ka jing penjari ya ka jing kangdam Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council Ubatitas Starwell Khan ulethu balale ekania banla banshim jingkhen ha kanu kurukom ban plebiang ekani kayo kabahe tam jong kajilla Uwei na kinong tho kubor balarem kanong ba Shillong uba Samir Solia ula klat no nen kasni ha kayen sa jungu halang kerding Shillong hadin gejing stom balabat yu la khamslam ka jinglet on thang ya kamet basa ju kan long menta kasni Uba Samir Solia ulalong senior correspondent jong kokot kubor The Sentinel hadu pun naklat no. Ula ino syadian yala ka kurem bat arngut ki kun kentai. Ka Shillong Press Club kalapan pa wi gejing snosi namar ka jingdo no ya arngut kinong tho kubor haki arsni ki beyajan. Kata yo ba Readington Marwen jong kokot kubor mo for ubala klat no akashpo terik menta ubnai jilio bat yo ba Samir Solia. Hanan gasni ka gasni barake ka World Day Against Child Labor ban persya e gajing pentrei gi kena bampat dai karta. Kamat pedeng jong gajing rakie menta gasnem kadai le AA menta penkod e gajing pentrei BA nya ki kena. Ka report na ka UNICEF bat ka International Labour Organization ka yatho ba gajing dan gi kena batrei BA nya karta badang red kalakio sya ka shispa 100 million ngot habaro ko we ka perthai. Ka report ko ang syusyo baka klam COVID-19 kala penbor ki kena ban letrei namar kejing ban kejing do. Ha kawai pat kaliang ha kani kejing rakie ka menteri ka tenat Women and Child Development ka Sarkar India ka Smriti Irani kalayower ya baro banikun persya e kejing pentrei ki kena ke badang red karta. Kalau ongru baka de ka hok jong iwei pe iwei kena banyo ya ka puli puthi bat kejing long kena ka bakamen. Ha Mizoram ya ka jingkhang dam bapura ha gijaka sor la penjari biang hado ka arfuwe tarik menta ubnai la sheme gane karai daga State Disaster Management Authority nen kasni banyada na ka jingkio ki bayo e ka jingpang COVID-19 kani ka jingkhang dam kan trekam habaro gijaka bahab hapo ka Aizawl Municipal Corporation bat ki district headquarter la khang ya kalit kawan na kawai ki district sha kawai pat Sawat ki khon na kawai ka long yeng ki basa ha kadong thuampui ha Aizawl kila khalat ha ba kawai ka yeng kala khalem bat ka kenro kalaban ki pulit ki yatho ba kane kala ja man ha ka miet sni tho diem ki we ki git khot kani ka long yeng kila lat mi bat kila lat im menteri rangba ka jela Mizoram uzoram thanga ula ai jingerap basilak tengka shikani ka long yeng Menteri Ketenat Disaster Management and Rehabilitation ke Jela Mizoram ulal cham liana ulaong baan sa tao no eka komiti ban toket halor kani ke jingja. Ka Indian Medical Association hinin kasni keletho bah nyospa khat khandai ngot ki doktor kila du no ela ke jingim ha ke jingman shop akasien baar jong ka klam COVID-19 hakari.
Kajala Bihar kalamat ya kejingyap jong bon ngut tam ki doktor kabalong shispa khatwe ngut bot sadaka Delhi ha ka ba shispa khandai ngut ki doktor kila do no ela kejingim na kejing pang COVID-19. Na pedang ini gejala ka than stela mingi ka Assam kala do no ya prangut ki doktor bat ka Manipur kala do no ya sangut ki doktor. Bat kat tu ko kubor kala kot akan ni step ka belawan shapi nak All India Radio Shillong. Ni penken mau pi ginong snap bah ka por prabaje ine so baga Delhi station na kabanta ka kubor ha ka ktin Hindi ka banbot ka kubor ha ka ktin pareng ha ka por prashteng. Ni penken mau ru pi ginong snap bah ka por kandai baje na ka ni station pinio ka kubor na ka than stela mingi ha ka ktin pareng. Ka por menta kala janda partan praduna san minute.